ngai kuble fi sa shi sen pat da ka kerteng ga jong utrai jisu bat nga pdiang so bhai fi shaga ba sha score ye ga ktien ga jong play sai sen pat ngai kuble fi lada fi pe baroh light li gi jingkran ke ba shakmat namar ga ne ga de ga ba sau ga de ga ji kai ga ba teng para long ani ai ban ban ngani ai ong ni ki kentian ka ne ga rensan ga ba ngi yang ban kran ye ga ktien jong le ne ga jaka kadei ka ba ngakran na galeng jonga shimet kadei ka ba ngatrang e ba finio e ga jing hikai ki ba yadei na gaktien ka jong utrai ba finio nongrem kum ki kristan ki bedadan ka nongrem na gaktien jong play mdei bang isia thrai mdei bang isia antat e gaktien ka jong play ringi dadan ka nongrem ka jing sau thu tigane ga dei ka banta ka ba sa ka bang ngakran spang ka ya jong umun sim kho jong play ngasdang da ka ba ong fi ka nega ya ka bang i manta ga de ga ya jong mun sim kho jong play la ro ban kharika ka ya jong ga jing ai la da ban kran la ro ban kharika ka ya jong ga gospel ne ga ya jong ga jing la ba ga gospel ga ta la da ban kran ba ka nega de ga banta ka ba sao ka ba ya ka nega ya manta la ban khadru ka ya jong ka balang tingan kran ha ne ga pors pang ka ya jong ka balang ai ba ka ne ga ktien kan yarap ifi ngamo banang ai ba ka ne ga jing hikai kan yarap ifi ban te ga jing imen sim fi ba fin so tho fi da ne ga nongrem na ga ktien ka jong oblei ha ka jing im ka jong phi to habang kran ne ka balang habang kran ne ka balang ka bang dingkong e ka bang don ban ang fi ne ga por ga de wat ba kala ngaklam kran ha ka ne ga jing kran janga menta ha ne ga jing hikai janga menta ngaklam kran ne ga nu ka balang ga ba paw da ki kerteng gi ba fair na man gidan shibon ki balang ne por thai henringa kran ne ka balang ka bang ngim yo i da ka khmat briu chungi ya ka ba kabangi ong ka babel kong ka met ka jong U Khrist lani kata ka balong invisible kabangim lat mani i ka balang ka met ka jong U Khrist ti to kat banginang kran nginang so thu e kata rengan ong seisen nga khlam yang ban kran ni spang ka no ka balang ka ba pau ka ba de ki kerteng ba fair renga kran ka ta ka met ka jong U Khrist kata ka ba ngim la ban yo i da ka khmat brio jongi tengin sedang ban puli ni ka por da ka jing tho jong U Paul shaki EPHESOS kal nang ban kong ga khot ar fu ar bat ar fu lai ka bible kong kumne baroh la pyndam kiei baroh apa ki kjat jong U baroh la bu yu ban long U Khlieh halor kiei baroh ya ka balang kabalong ka met jong U kini ki kentien hang ne ka ktien jong oblei kong ya ka balang kabalong ka met jong U hang ne fi pule ka ktien jong oblei kong U Jesus Christ de ka Khlieh bat ka balang ka de ka met ka balang ka bare ka met jong U namar ka ta dang ano sisen ngi kran ha ne ka por ka balang ka bare ka met ka jong U Khrist ka bangim yo ire ka khmat do jongi bangim so thu de ka ta jing bri jongi henry ka de ka ba ha ka perthai ka ba kanjam simpat layo iya ka namar ka taga daw ngan ong kumne ka met ka jong U Khrist fi ka met ka jong U Khrist kamot kaba ngan ong kumne kaba ka jingya lumlang jong kibreu ki bala sius pa jong utrai ka balang kamot ka dega jingya lumlang jong kibreu ki bala sius pa jong utrai kata ka balang ka bari kata ka met jong Khrist ka dega jingya lumlang jong kibreu ki bala sius pa jong utrai kata ka de ka balang to hakwi ki ktien kane ka balang le singan panangam le ktien English kade ka unity and collective identity of believers lani kata ka jing yalong ka way bat ka bada itu kum ka kan huon jong kita ki banget kane la se finam nginam na sau thu ya kane haka perthai jungi kum ki brio ka bangi kira da ka bangi iri ka bangi yos ngau henry haka perthai ka bakan jam sem kane ka dai ka baton kam hado kata damar ki angel jong oblei ki yo ingi bangi dai ki bala seuspa ki yo i bangi dan ka snam ka jong U Khrist ka beneng ka yo ingi bangi dai ki bala seuspa ngi dan ka snam jong U Khrist ngi don haka met ka jong U Khrist haki wiki kentien wat ka bakenja baman ka bakenja ksoit ro kayo i ya unono brio ka no brio bala silspa bakidan ka snam jong Jesus Christ kamu kayo i ka ni ka met ka jong Christ ka i ka balang nga song ifi ka ne ka khamya dei bar ka e ka ba kabam yadei ba ka jing imbrio jungi namada ka jing imbrio jungi ngi krana ka bang yo i nre ken mau ha ka perthai ka bakan jaman siam ha bakan ka met ka jong Christ kata ka dei ka identity lani kata ka dei ka dor ka ba pau ka ba kiei ha ka perthai men siam ki yo i ya ka ni ka met
ka jong U Khrist ka ba khat do ka bang dan mo ifini por shabang ini shakmat ka ni ka ji kai kan ma ka ni ka met ka jong U Khrist ka dei hakiwi ki tien ka dei ka badon ka jutang ka badon ka jutang jong ka snam ka jong U Jesus Khrist ka badon ka jutang jong ka snam jong U Jesus Khrist singan ong ka ni ka rukong kumbalong ki Israel shwa bakin mi nari Egypt balas ong yeki bakin ta ega snama ka shauka jong ka jingkhang ki Israel ki le shisha dau tu khunlang brat ki da yu iye ka snam raimen tapat ha ka bakin zaman siam ki men sim baman ba ki men sim jingdom ki yo i ya phi ki yo i ya nga ki yo i ya no ki bala pediang yo try bakadan ka snam ha ka jing im jongki kadan ka snam ha ka jing jiki namar balai ngidan ka jutang jong ka snam ka jong Jesus Christ mar ta ka dawn sin ki badon haga met ka jong U Jesus Christ ki dei kita ki badon ya ka jutang jong ka snam ka jong U Jesus Christ to kamat ka baning kong ka ni ka por kumno la panlong ye ni ka balang kumno la panlong ni ka balang hai ni jingkra ni balangkot ngan IAPHI tang artli ki ai ke ba fin song thu kumno la panlong kumno la constitute kumno la panlong ye ni ka balang ka bangim la ban i ka ba ong ka met ka jong U Khrist kumno la panlong i ka ne ha ka ba kan jaman sem ha ki wi ki kentien ka wei ka bangadan ban IAPHI ni ka por ka bangadan ban IAPHI ni ka por perkhat ya ka ne ha ka dor jong ka long yeng jong U BLEI haki wei ki kentien fi haki wei ki kentien ka ne ka balang ka ne ka met ka jong U Khrist ka kranru hakador jong ka long yeng ka jong U BLEI hakador jong ka family ka long yeng ka jong U BLEI baleng ong kumta namar ba ka Bible ka ong da fi puli hau yanes ka lang ba ning kong de khat ba khat ar tin jom le kong kat ke bala pediang ya u ka bobot kat ke bala pediang ya u Jesus la ai bor ki ban ngi khon jong U BLEI te la ngi de ki khon jom le ka mot ngi dan ha ka long yeng ka jong U BLEI ngi dan ha ka long yeng jong U BLEI ngasi setanat bahaban puli itu ke kola sai ke lanang ke banding kong ke dekat ke ba khat lai ka tien jong U BLEI kom ni kitu ki tien ke besotanat ba pe ba ubala pelat yang ini naga bor jong ke jingdom bar ubala penken ria no yang i syaka hima jong U khon ke jing e jong U haka perthai ka ba kenjaman sem lada penken ria yang i naka hima jong ke jingdom naka tai ka perthai jong ke jinglang borem syaka hima jong U khon jong ke jing e jong U da shisha haga jinglang brio haga jinglang do ngisa akiri gi ba fair ngisa agi jaka gi ba fair ngidan lagi jong gi shlong gi thau gi ba fair katari gi jinglang do jinglang brio jingi henry haga ba kinjam sim la dep transferring la dep penken re angi shaka hima ka jong U BLEI mentah haga bandam sim ngidai gi khon jong U BLEI de mata ka daw ba ngidai gi khon jong U BLEI ngidon haga nega met ka jong U Khrist ka ba ar pat ka ngidon ka man skau thu ikene komno la penlong ikene ga met ka jong U Khrist ka balang ga met ka jong U Khrist ngin pule ngan pule na ka jing tho jong U Paul si garin ka ba ningkong kalana ga ba khat ar to ngan puli ga khat ar khat lai namar kumba ka met kalanga we penban garan shibon gid khat re kita gid khat baroh jong kata kamet haba kilong shibon kilang ka we kamet kum juru U Khrist nama da we men sim la pen baptisiki baroh e ka ban lang ka we kamet lucky Jew lucky mrau lucky Jew lucky gentle lucky mrau lucky balailu bala pendi ingi baroh na we men sim kan puli ni ki kinti ngi bahajrong sa kandiat nama da we men sim la pen baptisingi baroh e ka ban lang ka we kamet hang ningi lap sa sisen kadai ka kam jong mun sem ko jong U BLEI oba ka babu kong lapun baptising bangin lang kai ka way kamet haga klemat ka bangi pediang yau Jesus Christ ga dono jengi bangi ong trying a kelab mo trying a pediang me ga dono jeng ka to ka singi ga bangi ai ti la ka jong jeng im shau Jesus Christ o mun sem ko jong U BLEI open baptising o tap yang i hakatai ka met ka jong Christ bangin lang ka met ka jong Christ ngasa ong ifi habangi kran ne ka nengi haban perkhat khambon haga ba kenjaman sem namar haga ba kenjado kata ka dai ka bangim la ban sang thu ruam de hang ne fi sang thu da kini ki artli fi sang thu kumno la panlong yani ka met ka jong Christ ya ka balang ga bashisha ka met ka jong Christ we ka dai belai ngiri ki khon jong belai ngiri ka family ngiri ka long jong belai de man sem ko jong belai oba pen bap tesingi oba tapping bangin don ha ka met ka jong Christ ha ka singi bangi club mot ni idea la ka jong ka jigem show Jesus Christ ka jing tho jong Paul si nong rom ka lan ka ba khat ar ga khat ka ba san ru kan yarap ingi la dangin puli tangan puli ne ga por khara ranong jong U ki rom ga khat ka ba san gong kum ne kum jo mangi ro langi long shibon ngi long ka we ka met how Chris
But way po way ngilong ki khot jong ki parlok hi. Kabal kong kumjo mangiru lang ngilong shibon ngilong ka way ka mat how Khrist. Ngilong ka way ka mat how Khrist. But shimat hi individually shimat hi ngidai ka mat lan ngidai ka banta jong ka mat ka jong Khrist. Kata ken kadai ka bagaktian jong belai ka kran. De mata ka daun da kran ka ne ngan sa sisian ka kham kran ya ka ka ba kenjaman sim. Ka baar kabangadan ban ang finepor kamar kabaar kabadan ban mangadan ban ang finepor de manu badon hakata kamet U Khrist kani kan gede kabadon kambha manu badon hakata kamet U Khrist gidan kaman song thu bhai kane gidan kaman song thu bhai kane hakiwi ki kintian ladanga krane ge jenglong kristan kabas ngau thu ispang kamet U Khrist kabas ngau thu ispang ya ka balang hakaba kenjaman sim kadai kabadon kam hadu kata-kata kawaran kam hado kata-kata balai ngong kumta naman ngi teng ngi identify la ngi pen itu ele de kamun se mangade na ka balang ngade na ka balang kadai ka ba kam long ka ba kala kata bangi dan lagi jong balang quite compare henry nga kwa pa ne fini ka po ngi hapan so thuru e ni ka balang ka ba kenjaman sim kia kani ka balang ka ba kenjaman sim na la ngi sngo thu e kini kan tei shibon e ka jing im kristan jingi kan yarap shibon e ya ka jing im kristan jingi I will blame KHYRKHU fini ka por nganong sisen manu badon hagata ka met U Khrist manu badon hagani ka balang ka ba kenjaman sim to ka ngadon bat ang hagani ka por ka digane kumangala ong shakmat ka ba krani ka balang ka ba kenjaman sim ka kran ba ka ba kenjaman sim kaba ka jingmot rizung ingim so thu handai ka benang te yo I yo no brio badan ka snam ka jong Khrist bala klamot ki ksot ka perthai jung ki ksot jong ka man sem paman paro ka yo I yo no brio ka no brio bakidan ka snam jong Khrist bat kidai kidon hakata ka met ka jong Khrist ki yo I na mar kilong kenjaman sem ki hagamot kimdai kanika kimdai kanika jing imdo ka jing imbrio chungi tengan ngan ai artli ki ai ki ban yarap ingi hagani ga por manu ki badon hagani ka mat U Khrist nganom kran kadai ga ege ga bajrong bhaban kran rengan ai tang artli ki ai ke ba fins ngot ho manu ki badon shisha hagani ka bat jong U Khrist sangan puli ka baning kangan puli na ka ar korin kanang besan ga dukhat ka ba khat nyo ka tien ga gini ga dukhat bible kadai ga ba fishi asngo bha nganot banong ga fishi asngo bha ka bible komni ar korin san khat nyo san nong khat nyo kumtala da weru udon how Khrist ulong ujing thabat mai ki ak gi berimber okela do no hakmi ki ak gi la jalong ki bat mai ka babu kong kumta we badan how Khrist ulong ujing thabat mai ngan ban ya fi ha ga puar tang ini ktieni bong how Khrist ini ktieni bong how Khrist ini badan kam haddo kata-kata ngano sisen ini ktieni bong how Khrist in Christ idai ba dan kam hadu kata-kata parlok namar habau nono bre udan how Khrist kamot ula pdiang yo Jesus Christ ula klaga bomot ula ai tilaga janga jingem show Jesus Christ kata kadai kabangidan kaman ngotho kata kadai kabangidan kaman so kamot utobre ula klabon ula pdiang yo Jesus Christ ula ai tilaga janga jingem show Jesus Christ ula da mat ega jing ta jong blai la da pen khai udo men sim ko jong blai shaka hima ka jong blai la pen khai u namar ta da udan how Khrist namar ba udan how Khrist kam udon hagatai ka met ka jong Khrist kata ka dei ga ba don kam hadu kata-kata kani ka ktian how Khrist ka dei ga ba don kam hadu kata-kata ka dei ba don kam hadu kata-kata balai nganong da kiwi ktian ndai ba ngakran hagawi ga rukom le de wat so thu baklai nga nganong be de ktian basha namar mdon jing penem haka no ko balang ka bakum do kum no kamla ban ai jing em ya phi ya nga kamla ban ai jing penem ka jing penem ga be te ka de be tang how Khrist de habangi don how Khrist ngi sadon ba ngi sala ban don haga ne ga met ka jong Khrist lanela pen em yangi kabaar ka jing kabaar ngila ban ka gila banana ka met jong Khrist di namar bangidan how Khrist kaman ngila kelamon ngila apdiang yo Jesus Khrist rai kamkut tang kata paralok kamkut tang kata kamkut tang mangala kelabumot kamkut tang fila kalamot fila apdiang Jesus Khrist ka dokno fila yo ban rong ta ka met jong Khrist em kamkut tang kata ka badon kam ka de yangi kani ka wei pa ka badon kam tangan puli shwai ka we get bible hading ka tangan song
haki Filipi kalau nang ba ning kong ga khat ka ba arpo nyau ga tien jong blei kong ba ni tang ba ka rukom ga jingim jong fi ai kan ye day but ga gospel U Khrist bangalawan balangawan but yo EPHI la ne habangam don ngan yo sngosh pang ga jinglong jong pi ba fi yang skama ga wega man sin ga ba pene ga wega jumut nam ta ga jingat aga gospel kan ga khat bible kong kan ga khat bible kong tang ba ka jinglong jing im fi ai kan ye day but ga gospel U Khrist ko mangalong nakhmat khandiat tiak mantan kamut tang bala priang utrai kamut tang bala klakamut chisin oh la biang la lembe hakamat jong Khrist rega badon kam ya U Kristan ga badon kam ya ki Kristan ga badon kam ya tau bru besak relation ka dei bangin emro ka jing em ka bakat kum ka ktien jong blai de hangta ke kamut ngi yai ne ngi yai sa hakamat ka jong U Khrist nganong sin de hangta ngi yai ne ngi yai sa hakamat ka jong U Khrist te daga bang apun kot ini point ini mat jangan ong kumne ban kren bai shigam tian ngan ong bai kumne ki ba don hakamet ka jong Khrist ki de ki Kristan ki ba shisha teng teng shek perkhat aga jing im changa ba nga kren ba nga hapanong boro-boro ta tin ki Kristan ki ba shisha man shi ong tang Kristan ngalap ba kampat shai ki bubun ki ba sngap ngan hapanong daga tin ki Kristan ki ba shisha balai nga ong ta namar kabasilong Kristan niam kamdan jaka ban yo jaka hakamet ka jong U Khrist ban sialong Kristan niam kamdan jaka hakamet ka jong U Khrist tinamar ta kada sisin ka jinglong Kristan ka besha ladangi ladangi shakri utra de ga dono jingi bro ngila made ga jimin ban ngi im kat kum ga ktien jom ka ta king ga de jinglong Kristan ka besha be tangki Kristan ki besha ki badon hakamet ka jong U Khrist fi gibran hakamet ka jong U Khrist to ka ai ka banga don ban ong fini ka por ngan penkot ye gani ga jingkran jangara ga ba ong kumne sa sisen kumbang karan ki tu ki live ta ke bas khamat nga penkot be de ga tiang ba ong lano kan ni ga ya kan kot lani kan ni ga yan kot kum joro kan ni ga ya jang ka balang lano kan kot aba kumta lano kan kot kan ni ga ya jang ka balang Lano kan kot kan gaya jangka balang. Da shisha ko mangia kran. Katoka iwai te zaloni kalau nang ba sao go khat khatsan khat reu khat nyau. Ka ba angi ba try onan hera benang. Da ka jingri sab ka jing perta jang angel rangba. Ki ba ya ba Khrist kini me pat shua. Pat mangi ki benang im ngine heri ka bani sham yo try sin benang. Pat hang tangine long junom la junom mat utrai. Kadai ka juhi ka jingja ka ban penkot yakini ki sautli ya kene ka ya ka bangi emta ka bangi yo southly ke gertang ka ya mun sem khoi ka ya jang ka jingai ka ya jang ka gospel but ka ya jang ka balang ka sngi jang ka jingwan jang u Jesus Christ ka de ka sngi ba utrai jisu wan ban rong no ka de ka sngi ba bala penkot no marta ka daw ngat oi fini ka por ka we ka bangi dan ka man so tho ka balang ga ba shisha ka met ka jang u Jesus Christ kan let no aga sngi jang ka jingwan sha hu jang u yala ki jang ki brio balai namar baga ktien jong blai ka kran kong kanega balang ka deiru kanong let kurem kanega balang ka deiru kanong let kurem ngine phai bat ngana ka jing tho jong Paul sik EPHESOS kalona ga basan na do khot ka ba ar phulai do life ho ar da fi pule ka ya kanega san lanong jong ki EPHESOS ar phulai hado life ho ar wa apostle Paul Ukraine spanga jinge dei jong ubrio bat ka brio jong ukurim bat ka kurem jong utunga bat ka tunga bat upunya sriem haga jinge dei jong U Khrist bat ka balang ladangangan puli kini ki jing thok ki jrong pala rengan ong sei sin pinda puli gane wa apostle Paul Ukraine spang ka jinge dei jong ubrio bat ka brio bat upunya sriem ka jinge dei jong U Khrist bat ka balang ba kaktian jong blai kang ba U Khrist ru ulong kumulai lek kurem bat ka balang kani ka met ka jong U Khrist ka ba ong ka dei ka nong lek kurem tangan puli tang ka dukhat ka ba ar funyo ba life ar ka ba bu kom ne ngap ha bar unda yo penyang ya ka hakmat haladihi ka balang ka badan buram ka bamdan ka jing tho briala ni ka besti lane ka ei ka bakum kita hendrai bakan yo along ka bakhuat bat ka bakhlem jing duna kum ka tangan lek kurem ka nang ka bakhuat bakhlem jing duna ka dukhat ba life ar kani ka jing mayan ka long ka bakrau hendrai nga kran sapang U Khrist bat sapang ka balang Apostle Paul kani ga jimayan de ka bakrau Ukraine spang jing de ubrio bat ka brio bat U Khrist bat ka balang rewang hang ni nga kran ru ya ka jing de jong U Khrist bat ka balang kalau nang ba khat khandai jong ka kitab jingpun pau ka de khat nyau do khandai ka kran byang ye ka ni sapang ka jing khwai shong kurem ka ban ja banang ka jing khwai shong kurem ka ban sa ja banang
kabah la da kran ha kiwi ki kentian kat ba ka porthai ka dang dan ha pedeng ka jing bitar jong oblei bat ka por jong Khrist lam ler ha peneng ka don ka jing keman ka ba kraw ka jing khwai shong kurem jong ukhun lang prat kalau nang ba khat khandai ka de khat nyau do khandai jong ka kitab jing pen pau ka bible ka ong kemnia tangan pulia ka tong ine keman bat ngine shat keman bat tungin ai ka buram ho naba ka jing shong kurem ukhun lang prat ka raja bat ka tengah jong u kala pen kre alade tila ai haka bakanda Yakob ega jan linen bani bakhoj bat bating shan namar ka ta ka jan linen bani ka long ken ke jingle hok jang ki reu khoj bar ulang hanga to tho suk kita ye ki bala khot shakata ka jing khawai met ka jing shong kurem jong uta ukhun lang brat ulang ro hanga kine ki long ki ktien ba shisha ki jong ublei sashi sen ngan puliti benta ba khmat wang suk kita ya ki bala khot shakata ka jing khawai met ka jing shong kurem jong uta ukhon lang prat paralak na ka bani feeling kapor ka singi jong ka jingwan shao jong u Jesus Christ yala ka jong ka nong let kurem ka balang ka met ka jong u kadai ka jingkiman ka bakraw jong ka banang baki angel jong ka banang kinyo i yangi ge bla seuspa ki jong u Jesus Christ pitep ne femtep baki angel kinam das ngau thu e ya ka jing ai balai nga ong kumta namar kim jule pop ten re mangi kingi nong pop ngi song thu hado kan noi kata ka jing ai but ki angel jong ka benang ki snow kmen bani kita ki bro ki bala suspa da ka jing sai ka snam jong Jesus Christ ki pam don hok shu bani ka benang ki ba ka dujok ka dei ban long ka jong ki handai namar ka jing sai ka snam jong Jesus Christ ki yo ka ka benang ki kwa bani ye ta ka bala suspa ka dei ka jing kmen ka ba khrau jong ka benang hatu ka bible ka mong kumta utrai jing Jesus Christ ang lada wayunong pop kalab muat ka benang ka shat kmen berkat kinyo yaki pat babulin bala sius pa da utrai haga si jang ka jing rong no hallelujah ka jing kman ka bakraw jang ka benang ngan osi sen ka ba porthai pat ka ka jing bitar ka jang oblei bat don ro u Khrist lam ler ka ye banga don ban ai fini ka por ka de ne paralok kata ka de singi baka balang ka met jang Jesus Christ kan let no na ne porthai bat kan good no haga si jang ka jingwan ka jang utrai badon kamban ai fini ko por de kene nga saong ifi ban sngo thu e ga balang ha ga bagandam sim ga de ga badon kam ado kata hadien ga jingrong no nga kran de ga do no janga bara ba nga shim jingit khle e ga bang kran ngam kran hiru da ka ba da ka wepat ga jingbot ka ba ko moi pan ngan ong gum ne anda ja ka jingrong no ki kristan ki bashi shakim dan shu na mar ka ne ka met ka jong Khrist kala let no dan shibon pat ki kristan ki basa kot aporthai ki baha ka jing shisha ha uding theu jong oblei ki khlam kot chakata ka jinglong kristan ka bashisha namar ki khlam dan yaw Jesus Christ ka dono chaki kanlong ka jingle arang ka bakraw ye ki balang ki babuan hadin ka jingrong no bagi sha ai aporthai namar tang hadin ka jing tang hadin shifang por baja ka jingrong no la ban sngot hu ba mano ki baja na porthai mano ki baja na porthai mano ki ta ki bal asha ro no degi tu ki kristan ki bashakri BLEI shisha kanlong ka jingle arang ka bakra ki babon ki balang kristan bari ki babon ki bakamel de ki degi kristan namar ki sha no agasi jang jingrong no abang kran ka tang kran ka no jang jingket khle da ka dono jang da ka ba duai ba baroh ki breu ki bakamel de ki degi kristan tong in the long kristan shisha bangin le ka si jang jingwan jang utrai namar ka ban le akani ka si jang jingwan jang utrai de tang ka balang ka bisha ka ta ka met ka jang Khrist quite compare ngi dan ha gi jang ki balang ki ba fair ka jing shisha ka ba kraw ka de ga ne hatu fidon mo ka met ka jang Khrist fila kalaba mo shisha ngidan kaman sotho baka jinge dei jingi kamde bat ka balang ka jinge dei jingi kamde bat ubrio ka jinge dei jingi ka balaban penimingi dei bat ublei ka kamram jang ka balang han ga perthai ka dei ban basa ban hikai ban ai ka jinge slok ban yalam lenti ka tare kamram jang ka balang re kamla ban ai jing penem ngidan kam ngi balang ngam ong bangim don kam ngidan kam man sotho ka jinge dei ka dei bat nong penem baru Jesus Christ marta ka daung ne fini ka por ngi sotho mata baka jo ka sngi ka ba ka kot ka ya jong mun simo khoi ka kot ka ya ha ka jo ka singa mo parang ka kot ka ya mun simo khoi ka kot ka ya jong ka jingai ka kot ka ya jong ka jala ka gospel ka kot ka ya jong ka balang namar kini baro asau teli ke bang ajar kertang ki dei ka ju hi ka ba kin kot ha ka ju ka si ha ka jingwan ka jong utrai ublein kur khui fi re ni ki jing kai ngai khoblei kerpang ifi baro ada fisngap
Nado kabenta kaban kong hadu kani kabenta kabasaw yani kisikai ai bakani kan yarap ifi para lo ngadua de gadon no changa baro ai bakani kan yarap ifi phio iki badon nong rim nagaktian jong ublei un KHYRKHU yafi